yang sobhaya pisha ke NTRC family. Kaktin ya kebangan keren ke poor. Kalong na ke gospel Yohanes kendai lenong kat kot besar. Kadai yang ban tray kita ki tray jo tau bla pha yang kat badang don ke sni ke meat ke jia. Ada kumta om don bala ban tray. Kat bang don ke pertai ngalong ke shai ya ke pertai. Ya kanila krenda Jesus Christ. Habau don ke de poor. Balawan raya Yau bermatla. Bat tu dak bawang. Bakat bagasgi kadang don ngan tray namar kami kan wan. Ondala wan kami onam la shu ban tray. Ka kubor ka bang don ni ka por ka long tray kat badang don kasgi. Ka bentah ka beningkong ka jim don kam ban pentray kam ya kata ka bangila ban le ha ka por ka badai lani ha ka por ka joblay ngiyo ikay mo jisu wang kat bagasngi kadang don Kamun ayu ka ni ka daytime, lanay ka sngi, ka por, ka sngi, ka bagadang don. Nong trayo tray, prakan ta siya sngi, spoken ta siya sngi, karargan ta siya sngi. Barkan baga sngi ka dang don. Ka jing tray ka dang tray, nagamit ka lawan, umlasyo ban tray. Kamun ayu ka ni. Uji su kreni ladi ka bentang ban kong wong ka bodang don ka pertai un yai tray ka bodang la ban le ka kam un nang pendep ye ka bodang la ban le ka monu blay un nang yai le ka mon jo blay balai namaru yo i ba bun ba ki priu ki wan ban khang la yu Ban pensang you, ban peniap you, ban kem you, ban keren persyak you. Ulah mi, nak away ke nong rit, away ke nong rit, away ke nong ba, away ke nong ba. Ulah puri ya ladi kemana pai ba. Nama kita ki bawat you. Walau kata syom na sange ban tray ya ke ebo blay om ya ban tray. Men me du duai show blay. Men step o kiu du wai vi kren ba blay. Men skiu le ki kamba. Ha ki sanakok, halenti, ha ki jia senging, cottage meeting, harun surok, harun durio, ha klau, ha baro ki ceka. Wada du alum jing tep yo Lazarus, Jisu pray like a come. Kay ka ba kanglat yaw Jisu amdan balaban kanglat kat ba kaski kat ba kapor ka siya ula le ka ni ka kam klem don jing sanud klem don jing buteng klem don kanu kabala ya kon pensanga yaw ka kumor na ka bentajo ngi kalong para long pa kat ba dam don kapor ban tray to tray Kawai kat bapindang don hagar ta ka babiang tray ka lada pintay man puli hagar kom ka baday kiba syukriyo try ka chingkot ka long syukriyo try na ka donut ko ki samla kan table ki chenram shadu pidon Bible ko ong ka bayo samla bon kit ya kalen korbo dang samla Kadang day ka por, pidang don ka por jimut berkat. Pidang ka por ka jing klanya ka met. Pidang don ka jing la ban le ka ta kam ka ba pidai ban le. Ai. Namara ba ka meet kan wan, haba ka por kan poi. Ba pimlasyu ban le ka. Pila temen melasyu. Ka jing panggawan. Ka jing syutom kawan. Kijing kulat
Bat ki wei pat ki bala ban ring dur kum kamit ka bom la shu ban tray yaka. Don wei briu. Ula lei keleng. Udon ki kam ki bau bun kam shisha. Ngapulai wei magazine. Barang kita ke magazine wang. Ngalala ban pendep lo di ki kam ki bangadai ban pendep. Bangalala ban le lo di kei bangadai ban le. Henry habau le yo te ke chimpang cancer ula tia jing tia. Ula babi kwat ye ka lok ban ki kon u yam tawang. Ngalale sikilum ki wa sikiri siki madan. Hasun hamadan ngalale kam ki jam ngala trade briu le tip lo yenga. Henry ke ka banga sanu chua banga niam kalau bangam syom la tay la ying hakur kom ka badai ngam syom la dan por bat kalok bangan pelut por bat ka ngam syom la dan por bat ki khun bangan pelut por bat ki khun haba ka ying jonga kalong kum ni kam poi hakur kom ka badai bat haba kam wandur kom ka ta ke ka bau anut Ula yam pai danut. Ngala lelu di ke baro Andre yala ke jong ke ying ngam syom lei ei. Ngam den por, ngam syom pelut por. Ngam syom le sim kia, ngam syom le ayo jisuaki, ngam syom le yalap yala ke ying, ngam syom le kai ki ban tuai ben step ben meet. Ngam syom le sumar bha kumulok yala ke lok, ngam syom le sumar bha yala ki ko ne ke lenti ke badai. Dang step kala mi kidang tia dalam wan men mi kidang yo kila yo tia balada kedai ban yap ngesanud ya kabangam la ban ei ke yi kami ke wan na u ba la syu ban yo pat ye ke ke ba ula du baro skata They demand a down. Don't wake a chirwai kabong. Wasted years. Oh, how I am foolish. Kisnem kibala sabay. Hadu kanong alalong ubabit. Dan bud ba kipriu kibala pensep yalaga jonga por, yalaga jonga spa, yalaga jonga jingla, yalaga jonga potentiality, yalaga jonga put ka bor ka bakiton. Kila pensep Kadau kalong nabar kimsham la pelut show blay. But they halor jonga ni ka nongrim. Ka jingkot hakani ka por kalong kat badang don ka lat. Kat badang don ka lenti. Kat badang don ha ka bor. Let a day ban I she come jong blay to I. Let a day ban pin tray to tray. Let a day ban yalap to yalap. Ka don ka way ka jingjia. Ka bau ruspa. Bau Lazarus. Uneu ruspa anda la poya du jok. Usang ban ken mau yau pa Abraham banong ken mau lem yi ki para jonga sangut. Ban pen mi yo way nong yap nang ni. Ba kinom wan sia ni ke jaka. Henry ki jing ket pa jong shom la jubab na mar kala dir. Anda ba kami kala poy ken mau kam don jing man toy shu. Đâu la poy du jok. Kat badang don ka ski, kat badang don bat ki, kat badang don ka lat ka lenti ban kren ban kentu kan pam ye ki tre ban kren. Le se kala ban day ye pi bu tek man kren ye mei pa, pi bu tek man kren ye ka ying ka sem, pi bu tek man kren ye ki kore ki kha jo pi bu tek man ya lap yo jisu, pi bu tek ye ka ban lek ban tuai to ki Breu ki ba pi itu ki ba pi tep bagi tuai paramajan jo pi ban plai o jisu pi buteng kadon ke por ka ba pi snow ba kita la yap pi babe balai ngam let ba ngat snow day ban let kaski kam sa shu kaski kam sa baro shiski kami kan wan kala bandai ba kita ki ba pi mun ban let yalap ki yap no ndon lat shu
Kalau bandai bama pi pimla syu ban le ye kata ke ba la ketu ye pi ban le. Kalau bandai kala dir no kepor. Kalau bandai kala long palan no gayom. Hatu kam dai kum tau Jeremia wong ka ayom ot kala dir kala yur kala wai bat ye ngi om shom la penem. Habala dir ka ayom ot ukau hap no kubau hap no semadan hanu pat pin lum yeki habala dir ka ayom ot pin le yalap shu ya no habakila yap kim don ji os ngau shu pin le yalum jing tep ban yam ban len yar don ji man toy shu andala yap ki ba in ba ton pi yam ma sinduk pi do pi dai pi yam pi jaw mat kim yo snow show. Kat bagi dang em pim duai pim yam nam ta jongki pim duai nam ta jongki pim ya tolem yo jisum ta jongki pim sha jing it nam ta jongki. Dala yap kam men toy show. Kadi ka kubor hai kadi ka por dei na ma de ka dau hang ni ka Bible ka YouTube ba anda bala dei ka meet. Kamu ayu kata ka night time kapor men meet. Kapor men meet kadai kapor ka ba ka jingkang gala kang. Priu kali yo ti alut. Nong tray tray shu. Jinglong jar kalawan. Bar ke baro kila wai kila du ye ki kam jo ka ski ha ka meet. Majority la shu ban tray ya ka kam ka ba men ski ha ka por men meet. Kamut bagi jing ko jing kia jongi kam ai la shu yengi. Kayo ka kot jongi yim don shu ka por ban ai ban no. Wat kata ka men sim jongi ka kwae Henry ka do ka tlot. Kamut bau tu priu la yap. Lani uba pimut ban ni yalap don shu ka pertai. Lani pim ni kendu shu. Lani ula lek no shuno. Ba pim la shu. Ban le kum badai. Hakitab Ecclesiastes lai argong. Kadon ka por ban ka ba kadon ka por ban yap. Kadon ka meet ba kadon ka ski. Kabentang, kababut. Jisuang kat bang rang don, hai ni ka pertai ngalong ji shai ju ka pertai. Ujisu long ji shai ju ka pertai, but kum ta wan rai ka ji shai se ka jing dum, wan rai ka jing pen im ye ki bla yap ka pop, wan rai ka ta ka jing pen kia i ki ba pang, wan rai ka hukum jo blai se ki briu, wan rai ka himau blai ka pertai, wan rai ka jing ma ei ka jo, wan rai ka jing i jo blai se ka pertai. Bagi don kam ban pediang ye u. Dei na ma de ka dau. Ye ka kam jo jisu la haban pen pau. Shaka pertai. Bat ka jing kot ni ka por ka long tray kat badang don galat ye pi ban tray. Wat pen sa ne na do menta telefon si ki paralok jo pi ye tu spang jisu Christ. Na do menta lei chi te ba yin ki jo pi ye tu yo jisu ye lap yo jisu pla yo jisu. Krani ke AK ka ban wan ra ki jing im bom ju kot. Wat krani ke AK ka ban kot no tanga ka kendau. Wat krani ke AK ki ba wan ra tang ye ke AK ki ba ken jado. Dei ha lord jo gane ka nong rim. Ka jing kot ka jo blay yang i ka long. Bangin tray ye ka kam jo u ka dang don ka por ban tray. Tray ka badang don ka por ban tray. Na mar shen ye ka lengka yau kau bla i on lum no agatir. Yau staj on bread ka ding but yau kau on bu agatir. Ka jing kot ka long yo don deng jo pi ki ba don ka jing so sa nut.
Blay la siêu là cót ya pi che ka kam che ngu pi bu teng rai no men ta ban le. Blay la kran ya pi ban kala ka mod kala no ka ba mod. Blay la kran ya pi ban shem ya ka jing kala mod ban pen baptist. Shem no ya ka jing kala ba mod ban pen baptist ka da ka ba pen ngam. Pin yo ma di ka jing penem. Blay la kran ya pi ban lay kum ya missionary. Lay no ka dang don ka por. Namar ka don ka por wat menta hagari ka jungi ka long ka ba bangin let ya lap like luit kum ba let hagi sipo kat san ar post nem men shua don ki jeka ki bom lok shua ban let ni don ki jeka tre kam ki ba bun hagari ka jungi state ba jela ba per henry ki tu ki para nong tre ki tu ki pastor ak do local ki local pastor ak do jeka ki apostle wat numpat wan shu menta namar nyim la shu ban long ji seng ko madei ban long ke ji paniap kawan ke ji thangi ke ji mani kawan ke ji kem ke ji pan shitam ben ye ki riu ngai ye ki pastor ye ki ying ki sem jo ki kala jia kabam la shu shanong in le ngani tui pi ka wei men tao snem ngala mot ban le shek wei ka state jong ka ri ka jongi bar ki wei ki bangai ki la ai nga jong apostle ra le mine ki pisa pen ai lem hau ta u priu jo play la wan chi si nang ni shilong ban pen ai andang la poi ham ta ka jaka bo shong sa la wan tur khma da ki nong ye le persha u Jesus Christ ba la ha ban pet no sheki jaka ki ba tip shu telefon rum yo shu ba ki jaka bo le rum tip shu la le bo ri ya la de tang ban light na ke jing ya ngala wan ra biang ni pisa banong bam la ban ai poi ko po la pi pai pisa ro phim don jaka shu ban pha kam tre kam shu ban le ya lap ru mla shu ban pdiam Kabrang don ka ski to train in Singapore. Kentu ya pi, kitu ki badon ka pisa ka tingka, ki badon ka spa ka pro, ya ka ban invest ka kam jo play to le ya ka ni na ka donut baro. Hakaway ka ski, ilay kren ya ka ni ka pang, idang don ka ni ka social media, kabang idang penyat. You don't come your computer, you don't come your camera. But konta, you too shaky banget. But don mano with jubab. Way rang bao la wan wong, kaniga pisanga ay, naga banta, ka media. But kataru ka datang, kumba, san po na ka chispa e jidon kam, ang palaban pinon kam ruem. Ngakali alati shano gitu ki breu ki badon ka jingla ki badon ka jingai ki badon ka banta ban ya lap ya ka gospel lengba ka jingai lengba ka jing tuai lengba ka jing lek lengba ka jing ya lap lengba ka jing pediang skop hai ki ban sim kodor hang no pi don la da pi long breu ban lek to lek no la da long breu bala ban pediang skop hai ki wai pat pediang da ka donut la pi de breu bala ban ai to ai Let me day bri wala ban tuai don banta kat badang don ke ski kat ba ka ya jo ke jingai e ka dang don den mare ka daw ngi tuai bo play un le e ka ni ha ka bang la ban penyan se prang ye ni ka social media ha ka jinala ni tuai ka computer ba tumai ni tuai ka camera ka ba tumai ni tuai ba ki bri ki wan kat ba ka ni ka jin trai POEM man shwa Kejing yalap kabangi haban shim ye ka live telecast deki lak tengka haban pelut nyilai leng bagi kabel TV badmenta leng bagi YouTube kabada paro kalat ju jilap gospel ka bli ka hai kabangi don kamban don benta manon bring jupi manong kani ka ski yang kalong bangadai manai ngadai ban support, ngadai ban kersan, ngadai ban tuai, ngadai ban lek, ngadai ban yalap.
ngadai ban ai lagi cingiem ngadai ban ai lagi kun ki kti nam ta ka kam jo blai ngadai ban ai ka spa ka pau ngadai ban ai ka ski ka ya nam ta ka ji shukri yo blai kadam don ka ski to try namar ka meet kan sawan u blai ka ku ngan duai try je su be ga duai nam ta ki toy ban ka man sim ban lei ya la nam ta ki don ka man sim ban lei kum ki missionary ai kin lei Kita pergi mendatang kemen simpan dan yalap, but they apply of Jesus personally, mass evangelism. Try penolong ikiba kinlay. Kita mendatang kemen simpan, I should come to me, but Kashan ika come to me. I can Kashan, I can I. Kita mendatang kemen simpan, tuai ba dia sa kemen simpan kodor. I can let you gataru. But kita mendatang kemen simpan, yeng hagajaka. Ko try be it yung kata kekap, kata kecing kat aliam. Ya kaman penyadai, ya beriu ba ublay ban lek ban you saw. Ya ki da kecing lap ya gospel of Jesus Christ. I can let go try. Na ba kani kalau ko por ka ba me cut. Kani ko urgency, kani ko jingkar ki jo ko por. Ba ya rap bangin le ya kata menta kumni haga kerteng Jesus. Amen. La de dan bring jo pi ki mo men simple le krenna lorgan e kubor telephone show no number hag screen blame gar ku amen.